Jisu Khrist u nongpynim bad nongsiewspah jong nga bad jong phi. Nga ngeit U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi namar kane ka ktien ka jong u. Bad kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u kwah ban kyrkhu ïa ki khun ki jong U Blei, kiba la siewspah ki jong U Blei. Bad kane ka dei ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei kaba ngan kren ha kane ka por. Ba nga shim ïa kane ka ktien ka jong U Blei na ka kitab jong Jeremiah, kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba ïohsngew bad ïa phi kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka khubor kan long ka jingmyntoi ïa phi bad kan ai ka jingkyrmen ïa phi bad kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Bad kane ka khubor kaba nga buh ha kane ka por, wat duh jingkyrmen. Haba ngi ïohi ïa kine ki sngi ki briew ki don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Ba bun ki Khristan ki duh jingkyrmen. Ba bun ki nongïaseng ki duh jingkyrmen. Ka jingduh jingkyrmen jong ki na ka jingkhun ki kiew, na ka kam ka jam, ka jingduh jingkyrmen jong ki na ka lawei jong ki, ka jingduh jingkyrmen jong ki na ka shibun kaba ki kynduh ha ka jingim jong ki. Bad kane ka gospel ka jong U Khrist ka long ka jingkyrmen ïa phi kiba la duh jingkyrmen. Kane ka gospel jong ka jingpynim ba U Trai U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi. Bad nga ngeit kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba ngan kren kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne na ka kitab jong Jeremiah, ha ka lynnong kaba 29, ha ka dkhot kaba 11. U Blei u ong kumne ïa kine ki kyntien. Naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ki jingmut ki jingsuk keiñ, te ym ki jong ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. Hangne U Blei u ong ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. Lada phi la don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, U Blei u kwah ban ai ka jingkyrmen ïa phi. Kum ha kata ka por ba phi la duh jingkyrmen. Phi la duh jingkyrmen, ba ïoh sha phi, phi i ba ïoh sha phi, ym kylla kaba mut lano lano. Lehse phi i ki khun ki kti jong phi kim kylla kaba mut lano lano. Lehse phi ïohi ba ka kam ka jam jong phi kam biang, phi duh jingkyrmen. Lehse phim don kam don jam, phi duh jingkyrmen. Hynrei U Blei u tip ïa phi, u tip ïa ki jingmut jong phi, u tip ïa phi ba U Blei u kwah ba ki briew ki im ha ka jingsuk ka jong U Blei. Ba U Blei kum ba ki briew u kwah ban ai ka jingkyrmen ha ka por ba kut jong ki. Kane ka dei ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ïa kane ka im, ïa kane ka pyrthei kaba ngi im mynta ha kane ka sla khyndew. Ngim thikna ba kane ka pyrthei kan long sah kumne. Haba ngi peit ïa kane ka pyrthei, i ban sa duh jingkyrmen. Kata ka long shisha, kane ka pyrthei kan sa duh noh. Bad ha kane ka pyrthei ym don jingkyrmen. Tang ha U Khrist Jisu, U Khun jong U Blei, don ka jingkyrmen. Ïa kita kiba wad ïa ka khmat ka jong u, kiba duwai, bad kiba shong ki kjat jong u, ka don ka jingkyrmen. Ba kane ka por ngan kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha ki bynta kiba pher bapher. Kaba nga shem na ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 38. Nga sngewtynnat kane ka ktien jong U Blei kaba ngan pule. Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa phi bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ha kita ki sngi u Hesekiah u la pang sa ban ïap, te u Isaïah u nongïathuhlypa, u khun Amos, u la wan ha u. Bad u la ong ha u kumne, ong U Trai, to pynbeit ïa la ka ïing namar me sa ïap bad men ym im. Te u Hesekiah u la phai na ka khmat sha ka mroh bad u la duwai ha U Trai. Bad u la ong, to kynmaw mynta, A Trai, nga kyrpad ïa me. Kumno nga la ïaid ha khmat jong me ha kaba shisha bad ha kaba dohnud bad janai, bad nga la leh ïa kata kaba bha ha khmat jong me. Te u Hesekiah u la wan juh, te ka ktien U Trai ka la wan ha u Isaïah kaba ong, khie leit bad to ong ha u Hesekiah, kumne ong U Trai U Blei u David u kpa jong me, nga la ïohsngew ïa ki jingduwai jong me, nga la ïohi ïa ki ummat jong me, ha kane ngan pynkha ha ki sngi jong me sa 14 snem. Haba phi ïohi kane ka jingjia na kane ka ktien ka jong U Blei, ha kaba U Blei u la phah ïa u prophet jong u sha u syiem Hesekiah. Ka long kaba sngewphylla ban pule kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei u ong kumne ïa u Isaïah, khie leit mynta ha ka ïing jong u syiem Hesekiah bad leit ban maham ïa ka ïing ka sem jong u. Lada um phai bad um kylla kaba mut, ka dei u ba um ïap. Pyrkhat kat u briew jong U Blei u wan ha ka ïing jong u syiem. U syiem jong ki khun Israel. Ban wan ban pynduh jingkyrmen. Ha ka shisha nga pyrkhat ha shisha u Elijah u dei u briew jong U Blei, prophet jong U Blei. Haba u duh ïa u syiem Jezebel da ka jingpang u lehse la dei ban ïa sngewbha. Lane la dei ban duwai ïa u. Hynrei u wan ban pynduh jingkyrmen. Hato pyrkhat bha ma phi lada ki briew jong U Blei ki wan ha ka ïing ka sem jong phi ban pynduh jingkyrmen ïa phi. Hato phi lah ban pdiang kum ïa kane ka ktien? Kam dei kaba suk. Hynrei u Elijah u wan ban pynduh jingkyrmen ïa u syiem Hesekiah. Bad u leh u syiem Hesekiah. Haba u ïohsngew ïa kine ki kyntien kaba u Elijah u ïathuhlypa jong U Blei, u briew jong U Blei. U la maham ïa u. Um shym la kyntait ïa u Elijah. U la sngewthuh ba u la leh ïa ka bym dei. Ka dei ïa u ba u kylla bymut, um kylla kaba mut. Nga ban ong kine ki kyntien, Elijah u wan ruh ban ong ha u syiem Hesekiah, kylla kaba mut. Na kita ki jingleh jong me kaba U Blei un shym sngewbha. Lada mem kylla kaba mut me sa ïap. Hynrei u syiem Hesekiah u sngewthuh ïa kata kaei kaba u Elijah u briew jong U Blei u kren. Um shym la pyrshah ïa u Elijah. U syiem Hesekiah u sngewthuh ïa kata, ka Baibl ka ong u la ïam. Ba u la phai sha ka kynroh jong U Blei bad u la duwai. Ba u la pynkynmaw ïa kata kaei kaba u la leh na bynta U Blei. Ba U Blei u kynmaw ïa kata kaba u syiem Hesekiah u la leh na bynta U Blei. Ba U Blei u la shahshkor. Ba U Blei u la kren ïa u Elijah, u khlem biang ha ka ïing jong u syiem Hesekiah. Ba ong ïa kane ka ktien, nga la ïohsngew ki jingduwai jong me, nga la shahshkor ki jingduwai jong me, nga ïohi ki ummat ki jong me ki la kiew ha nga. Bad nga pynkhiah ïa me. Bad u Elijah u ong, kumno mynne me ong khyndiat, to ñiah noh, hynrei mynta me phah pat, me ong, ki ong to U Blei ba me nga la ïohsngew, me pynkhiah. Hynrei U Blei u la kren ïa u Elijah, u ong, to koh ïa nga, namar nga long U Blei. Blei ba don bor. Bad u Elijah u la koh, ba u la leit. Hadien ba u la leit, la kren ïa kane ka ktien, ba u ong ba U Blei u sa pynkha pat ïa me sa 15 tylli ki snem ba men im. Ba U Blei u la pynkhiah ïa u syiem Hesekiah. Lehse phi kum ki khun Khristan, phi la leh ïa kano kano ka bym dei ha ka jingim jong phi. Nga ka tei ïa phi, phi kylla kaba mut, ïa ki pop kaba phi la leh, kylla kaba mut. U Blei u kwah ban pynkhiah ïa ka longïing jong phi. U Blei u kwah ban ka longïing jong phi kan phai sha U Blei. Kane kaba U Blei u kwah. Une u don ka jingpang ka jingshitom, u la duh jingkyrmen. Hynrei u don ka jingshaniah skhem ïa la ka jong ka dohnud ha U Blei uba im, U Blei uba khraw. Bad haba u duwai sha U Blei, U Blei u shahshkor bad u ïohsngew. Haba phi don ha ka jaka jong ka jingeh, phi don ha ka jingpang, ka jingshitom, lehse kiwei kim ai mynsiem ïa phi, ki pynduh jingkyrmen ïa phi. Phi phai sha U Blei kum ha kata ka por, ïam. Kumba ïam u syiem Hesekiah, u da ïam jur, ka Baibl ka ong, phi ruh ïam jur ha khmat jong U Blei da ki jingduwai jong phi. U Blei u ïohsngew ïa kata kaei kaba phi kynduh ha ka jingim jong phi. Ba U Blei u leh ïa ka kam ba un pyllait ïa phi na kata kaba phi kynduh. Phi, hangne nga shem ba kane ka ktien ka jong U Blei ka long ka jingkyrmen ïa kita kiba la duh jingkyrmen. Ki bym don jingkyrmen shuh. Lehse ki don ki kmie ki kpa kiba kynduh ha ka ïing ka sem jong ki, lehse u bok i bym kylla bymut shuh, la duh jingkyrmen. Phai sha U Blei da ki jingduwai jong phi. Ïeng skhem ma phi, ïaid ma phi ïa shuwa. Pynjngai ma phi ïa U Khrist Jisu, U Trai Jingpynbha ïa ka ïing ka sem jong phi. Un ai ka jingkyrmen ïa phi. Bad un pyntngen ïa ka ïing ka sem jong phi. Lehse phi shem ki khun jong phi ki la ngop ha ki drugs bad ki jingmlien basniew. Phi la duh jingkyrmen na ki khun. Lada phi dei ki kmie ki kpa kiba stad, phai sha U Blei bad duwai. Ba U Blei un ai ïa ki jingkyrmen ïa ka ïing ka sem jong phi. Ba U Blei un pyntngen ïa phi. Ba U Jisu u ong ïa kine ki kyntien na ka Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. U da nud ban kren kine ki kyntien namar ba u dei Blei. Ba u ong, Syiem ki syiem, Trai ki trai. U ong, to wan na nga phi baroh kiba thait bad kiba thiah ka jingkit, te ngan pynjot. To shim ïa ka lyngkor jong nga, namar ka lyngkor jong nga ka long kaba jem bad kaba sting. Lada phi wan sha da ka dohnud jong phi sha U Blei, bad phi bret ïa kita ki jingkit jong phi, kita ki jingkhuslai, kita ki jingduh jingkyrmen jong phi, kita ki jingpang jong phi sha u, un shim, un bah ïa kita. Bad phin ïohi ïa ka kam bah ka jong U Blei. Jisu u wan khnang na bynta kita ki briew ki bym don jingkyrmen shuh. Haba phi pule ïa ka ktien ka jong U ba ïohi ïa uta u paidbah ba bun tawiar. Ïa ki pat ïa ki nongthoh ruh ba ki dei pat bad ki. Te kumne kumne ruh uta u paidbah baroh katba u la ïohi ïa u, ki la sngewkyndiat bad haba ki la phet sha u, ki la nguh ïa u. U la kylli ïa ki, ïa ei ba phi ïasaid bad ki? Uwei te na uta u paidbah u la ïathuh, u la ong ruh, ko nongshai, nga la wallam hangne ïa u khun jong nga uba don u mynsiem bym nang kren. Shaei ruh ba u la lap ïa u, u la lympat ïa u, te u slei tyrho bad u la kyrpad ïa la ki bniah bad u la nang suwai ruh. Nga la ong te ha ki synran jong me ba kin beh noh ïa u, te kim shym lah satia. Te u la ïathuh ba u la ong ha ki, a phi ki pateng bynriew bym ngeit, sa katno ngan long bad phi, sa katno ngan sah bad phi? To wallam ïa u ha nga. Ki la wallam te ïa u ha u. Bad haba u la ïohi ïa u, te kumne kumne ruh uta u mynsiem u la rung kyrpad ïa u, bad haba u la kyllon ha ka khyndew u la ksait. Uba slei tyrho ruh u la kylli te ïa u kpa jong u, ka la snem katno naduh ba ka la jia kane ha u? U la ïathuh te, naduh ba u dang khynnah. Haba phi ïohi kane ba u khynnah uba don kane ka jingpang hur, ba u kpa jong u khynnah u la wallam ïa u khynnah ba pang bad ki synran ban duwai ïa kine synran Jisu, ki khlem lah ban beh. Haba ki khlem lah ban beh, bad ki la wallam ïa u Jisu, bad u Jisu u ong, wallam ha nga. Bad la wallam ha u Jisu, bad u Jisu u la kren, bad u ong, la slem, u ong, hooid, la slem. Naduh ba dang khynnah. Bad u la kren bad u Jisu, bad u kpa u la duh jingkyrmen ïa u khun, namar u khun katba lap u kulat, namar u don ïa kane ka jingpang hur, nga lah ban ong ka jingpang khering. U don ki bym sngewsih, kiba ki kpa ki kynduh ïa ki khun kiba don ïa kane ka jingpang, kane ka jingpang khering, ba ki khun ki lap ïa kane ka jingpang, ki kyllon sha ki jaka ki bym dei, la ka dei ka um ha ka ding. Haba u nang ruh, u nang ruh u khynnah u ong kumta. Bad u kpa u la sngewkyrduh ïa, bad u la duh jingkyrmen nangta ïa u khun, um don jingkyrmen shuh. Hynrei ba u ïohsngew sha u Jisu u la wan. Haba u la wan, te kata ka dohnud jong u baroh. Te u Jisu u ong kumne ïa u kpa jong u khynnah ba haba u la kylli, bad u ong, u ju pynlong shyndei ruh ïa u ha ka ding bad ha ki um ban pynjot u, hynrei lada men lah ei ei ruh, to isih ei ïa ngi bad to ïarap ïa ngi. U Jisu u la ong te ha u, lada me lah ban ngeit, kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta uba ngeit. Te kumne kumne ruh haba u kpa uta u khynnah u la wan jan ban ong bad da ki jingjaw ummat ruh, nga ngeit, A Trai, to ïarap ïa ka jingbymngeit jong nga. Bad hangne ka Baibl ka ong ba haba u kpa jong u khynnah u dang don ka dohnud kaba artatien, lane um ngeit ïa u Jisu, bad u la kyrpad ïa u Jisu bad u duwai, to u da ong ïa u, te ko Trai, to ïarap ïa ka jingbymngeit jong nga. Lehse kata ka jingartatien jong nga, to ïarap. Bad u Jisu u ong, lada me lah ban ngeit, ha u Jisu ka long kaba lah. Bad u ong, nga ngeit ko Trai, bad ïa ka jingjaw ummat. Lada phi ïakynduh ha ka ïing ka sem jong phi, ki khun jong phi ki long kumta, ne ka jingim jong phi, ïam jur, kwah ïa U Blei ban ïarap, na U Trai Jisu un ïarap ïa phi. Kumta kata ka por kaba phi kynduh ïa ka jingeh ha ka jingim jong phi. Ïam jur kumba ïam u kpa u khynnah, bad u Jisu u la kwah, u la beh ïa u mynsiem bym nang kren, u la mih ïa u khynnah, u khynnah u la ïoh khia naduh kata ka por. Bad u kpa hangne u sngewthuh ba dei tang ha u Jisu u Khun jong U Blei ka don ka jingkyrmen ïa kaba pynkhiah ïa u khun jong u. Hangne ruh ïa kane ka kam ba kaba U Trai Jisu u leh na ka bynta u khun jong u. Haba phi don ki khun jong phi, phai sha U Trai Jisu. Duwai ïa U Trai Jisu, wan lem man thait ïa kaban duwai, ïa kaban ïam ha U Trai Jisu da ki jingduwai jong phi. Haba phi pule na ka Gospel jong Lukas ka lynnong kaba 5. Kane ka ktien jong U Blei ka ong ha ka dkhot kaba 12, ka la jia ruh haba don ha kawei na kita ki shnong, ha khmih ruh u briew uba dap da ki jingpang thylli. Te haba u la ïohi ïa u Jisu, u la don khuid bad u la kyrpad ïa u, u da ong, A Trai, lada me mon me lah ban pynkhuid ïa nga. Haba u la kdew, u la kyrti, u la ktah, u da ong, nga mon. Te men long khuid. Te kumne kumne ruh kata ka pang thylli Ka la jah noh. Phi hangne u briew ba pang Hynthule, um lah ban dohnud ka imlang sahlang. U hap ban kiar na ka imlang sahlang, u hap ban kiar na ka shnong ka thaw, u hap ban kiar na ki briew. Namar kane ka jingpang Hynthule ka ïabit. Haba ngi ïohi ïa u snem 2020 ba kane ka jingpang khram COVID-19 ka ïabit, ka spread na uwei briew sha uwei briew. Haba haduh ba ka sorkar ne ki nongïalam ki hap ban pynshong ïa ki ïa ka jaka kaba kham jngai na ki briew kiba bun. Ba kane ka jingpang kan ym bit. Ki hap ban jngai na ki bahaïing, ki hap ban jngai na ka shnong ka thaw. Kumta ruh, kine kiba ñiah, kiba pang Hynthule, kiba pang Hynthule ki long kumta. Kine kiba ñiah ïa u khlieh jingpang ha kane ka sngi ki long kumta. Phi hangne u don khlok ïa ki kjat jong U Trai Jisu, um shym la ap U Trai Jisu da wan hajan. U dep mareh u don khlok ïa ki kjat Jisu. Haba u don ïa ki kjat jong Jisu, u da kyrpad U Trai Jisu, u mon ne em ban pynkhot ïa kine ki nongthule. U Jisu u la kdew la ka kti, u ong nga mon. Bun ki briew ki ong ka shong ha ka mon jong U Blei. La U Blei u leh ne um leh. Hynrei U Blei jong ngi uba ma nga phi ngi shakri ba long U Trai Jisu Khrist, u mon ka ban pynkhiah ïa phi ïa ka jingpang kaba don ha ka met jong phi. La ka dei ka jingpang cancer, la ka dei ka jingpang HIV, la ka dei ka jingpang khram, ka sngewbha ha u snem, la dei kano kano ka jait jingpang, u mon ka ban pynkhiah ïa phi haba phi wan ban don ïa ki kjat jong u. Wat ap U Trai da wan ha ka jong phi, leh ma phi, don ma phi ïa ka jingduwai jong phi, ïa ha khmat jong U Trai. U Trai un pynkhiah na kata ka jingpang kaba phi ïakynduh ha ka met jong phi, ha ka jingim jong phi. Phi u briew ba pang Hynthule u la duh jingkyrmen, ym don jingkyrmen shuh. Hynrei ba u ïohsngew shaphang U Trai Jisu u ngeit skhem. Bad haba u don ka jingngeit u ngeit sha U Trai Jisu, ka wan ka jingpyntngen. Ka wan ka kam ba da jong U Blei, ka jia ka kam ba jong U Blei. U don ka jingkyrmen. Hangne ka don ka jingkyrmen ïa u. Hangne ka ong ka sngewtynnat kane ka ktien ka jong U Blei. Phi hangne ka shem kane ka ktien jong U Blei ka long kaba da mayan haduh katta katta. Ka long kaba da sngewtynnat. Ka long sha ka ktien kaba im bad kaba don bor kaba pynkhiah ïa ki dohnud jong ngi. Jong ngi ki briew kiba la duh jingkyrmen. Hangne ka ong ka gospel jong u Lukas ha ka lynnong kaba 8. Haba ki pule ïa kane ka jingthiah ba kane ka khynnah kynthei kaba la ïap 12 snem. Bad kane ka kynthei kaba pang snem 12 snem. Haba ki pule ïa kane kaei kaba U Trai Jisu u la leh ïa ka kam ba ka long kaba phylla haduh katta, jingshisha la dei ba ñiewkhiah nyngkong kane ka khynnah kaba la ïap 12 snem. Hynrei u ñiewkhiah sha kane ka kynthei ba pang snem 12 snem. Bad kane ka kynthei ba pang snem 12 snem kam don ei shuh, ai ka la duh jingkyrmen, kam don shuh ka spah ka phong ka la pynlut. Namar ka la wad ïa ki nongpynkhiah jong ka pyrthei, ki khlem lah ban pynkhiah ïa ka. Lehse phi la wad ïa ki briew jong ka pyrthei, phi la wad ïa ki jingpynkhiah ha ki doktor ha kane ka pyrthei, phim shym la ïoh. Phi la pynlut ïa kata ka jingdon jingem jong phi. Phai sha U Trai Jisu kum ha kata ka por kaba phi duh jingkyrmen. Un ai ka jingkyrmen ïa phi kum u kren na ka kitab jong Jeremiah. Un ai ka jingkyrmen ïa phi, un pynkhiah ïa phi. Bad kane ka kynthei ka la duh, ka la shu par. Kam lah shuh ban ïaid. Bad ka don ïa kane ka jingngeit. Bad un lah ban ïoh ktah ïa ka rneng jingkut U Trai Jisu, un ïoh thiah. Bad ka la ïohsngew shaphang U Trai Jisu, ka shym la ap U Trai da wan haduh hajan jong ka. Hynrei ka par la ktah ïa ka jingkut jong U Trai Jisu, ka la ïoh ktah na kata ka jingpang snem jong ka. Bad Jisu u sngewthuh ban biang namar ka bor jong U Trai Jisu ka la mih na u. Ai phi pule kane ka ktien jong U Blei ka kren hangne. Naduh ka dkhot kaba 40 haduh 48. Ngan pule tang kane ka dkhot 48, ka ong kumne, bad Jisu u ong ba ka la jia ka kam ba, u ong kumne. Te u la ong ha ka, to kyrmen. Sngewtynnat hangne Jisu u ong, to kyrmen. Ko khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha, to khie leit ha kaba suk. Hangne Jisu u ong, to kyrmen ko khun, ba ka jingpynkhiah ka la long ha ka jingim jong pha. Khie leit ha kaba suk. Phi hangne u Jisu u ai ka jingkyrmen ïa kane ka kynthei ba la duh jingkyrmen. Kaba ym don jingkyrmen shuh, ong ka ktien ka jong U Blei. Hangne ka long kaba sngewtynnat ka ktien ka jong U Blei. Bad ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei na ka gospel jong u Ïoannis. Ka ong kumne, ka lynnong kaba 5, ha ka dkhot kaba 5, ka ong kumne. Te lada nangta uwei u briew ba la don ka jingpang 38 snem, u Jisu u la ïohi ïa une uba la thiah, ba u la tip, ba u la long kumta la sdang, u la kylli, me kwah ban thiah? Uta uba pang u la ïathuh ha u, ko Kynrad, ngam Ngam don briew ban buh ïa nga ha kata ka pungseng haba la wan pynkhih ïa ka um, hynrei kata nga dang wan, uwei pat u la leit ïa shuwa jong nga. U Jisu u ong ha u, te ïa te rah ïa ka jingthiah, te ïa ruh. Te kumne kumne uta u briew ba u la thiah bad u la rah ïa la ka jingthiah bad u la ïaid. Te ka la long ha ka sngi, sa kata na kata ka sngi. Hangne ka long ka khubor kaba sngewtynnat. Ba u Jisu u ïohi u briew uba tang ïap la 38 snem ha kane ka pung Bethsaida. U la thiah bad kiba ïeng shen ki la shu wan buh tu. Kiba ïeng shen ki la thait ban shu ngam ïa ngi. Namar um ïoh thiah shuh. U shu long sa kumno. Ki shu leit buh beit ha kane ka pung Bethsaida. Kim tip na um lah ban don, um lah ban hiar. Kim tip, ki la leit. Une uba don jingkyrmen u la mut ban ïaid, u khlem lah namar ba u dei ba pang ïap sha ïa. La leit shuwa kiwei kiba kham khlaiñ ki la ïoh kiad nyngkong. Haba u wan na jingmut u wan ban sum ha kane ka pung sum Bethsaida. Ba la don Trai Jisu u wan u la tip ba une u la pang noh slem namar ba u wan u kloi u tip. Ba u la kren ba Trai Jisu u la pynkhiah ïa une u briew ba u la ïoh khiah. U la duh jingkyrmen. Lehse phi la pang noh slem, phi don ka jingpang stroke, phi don kano kano ka jingpang. Te wat ïa Trai Jisu un pynkhiah na kata ka jingpang kaba phi la kynduh ha ka jingim jong phi. Ka long kaba lah ha U Blei. Uba ma nga phi ngi shakri ba long Trai Jisu Khrist. Phi hangne ka ktien ka jong U Blei ka kren shai. Phi hangne ngi ruh ïoh khiah la 38 snem. Ka long kaba sngewtynnat. Lada phi don ka jingeh ha ka jingim jong phi, phi la duh jingkyrmen. Phai sha Trai Jisu, duwai. Wad ïa ka khmat jong u, wad ïa ka ktien ka jong U Blei, pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Wad ïa ki briew ki jong U Blei kiban duwai na ka jong phi. Lada sngewtynnat ka ktien jong U Blei, ong na ka kitab Im kaba ar, ha ka lynnong kaba 4 dkhot nyngkong. Ka ong kumne. Te kawei ka kynthei na ki tnga kine ki khun, ki khun ki nongïathuh lypa ka la pyrta ha u Elisha ka da ong, u shakri jong me, u tnga jong nga u la ïap, bad me tip ba u shakri jong me u la shet ïa U Trai, bad u nongsah ram u la wan ban rung mraw ha u ïa ki khun shnong jong nga baroh arngut. U Elisha te u ong ha ka, ngan leh aïu na ka bynta jong pha? Te ïathuh ha nga, pha don aïu ha ïing? Ka la ong te, ka shakri jong me kam don ei ei ha ïing, hynrei tang ka phniang shi khiew. Te u la ong, khie leit ban pan khiew na ki para majon jong pha baroh, ki khiew kiba khyndiat bad kan pynkyndiah, bad phan rung shapoh te, ynda pha la khan ïa ka jingkhan hadien jong pha bad ki khun jong pha, te kylli ha kita ki khiew baroh, bad ïa uta uba la dap phan buh kyrtang. Kumta ka la leit noh na u bad ka la khan hadien jong ka bad ki khun jong ka, ki la wallam ïa ki khiew ha ka. Bad ka la pule, te ynda la dap ki khiew, ka la ong ha u khun, te wallam khiew shuh. Bad u la ïathuh ha ka, ym don khiew shuh. Bad ka phniang ka la sdang ïaid noh. Hangne ka long kaba phylla. Bad kane ka ri kynthei ka don u lok jong ka, bad u lok jong ka u ïap noh, bad u lok jong ka u dei uba shim ram. Haba u shim ïa kane ka ram, u khynnah ban pyndep ïa ka ram namar u ïap noh. Bad kine ki nongai ram ki la wan ban tan ban ring mraw ïa kine ki khun shynrang jong ka baroh arngut ban pyndep ïa kane ka ram haduh ban da bet sa pyllait ïa kine ki khun. Hynrei kane ka kynthei, nga la ong kane ka kynthei kaba stad, kam shym la leit ban wad jingïarap na ki briew kiba lah ban ïarap ïa ka. Kam shym leit ban wad jingïarap na ki briew, ki nongpynïaid, ki nongkhan, ki nongleh byrtong. Hynrei ka la leit sha u briew jong U Blei ba long Elisha. Bad ka la ïaid sha u Elisha. Bad u Elisha u la kyrïang pynban u, ka ong, nga don tang kum phniang shi khiew, u khie leit to khan ïa ka ïing bad sa pyndap. Bad ka leh ïa kata kaei kaba u briew jong U Blei u la kren, ka jia ka kam ba. Bad hadien ba la dap kata, bad ka leit sha u Elisha, bad ka ong, ngan leh kumne ïa kane ka phniang. Bad u Elisha u ong, to die ïa kata bad sa siew ïa ka ram bad kaba tam sa bam ha phan bad ki khun. Hangne ka leh ïa kata bad kam shym la klet buh. Bun sngi kine ki sngi ki long kine ki long ta. Ki long kine ki long ta haba ki don ka dang ki jaka kaba ïa shisha ki dang wad ïa ki briew jong U Blei, wad ïa ki pastor, wad ïa ki basan, wad ïa ki tymmen. Wad ïa ki nongtrei ïa ka kam ka jong U Blei, ba kin duwai na ka bynta ka seng, kin ïaslok ïa ka ktien jong U Blei, kin kren ïa ka ktien jong U Blei ïa phi. Phin dei ban leit wad ïa ki briew kiba lah ban ai jingïarap ïa phi. Wat leit wad sha ki briew kiba kñia, kiba khan, kiba leh byrtong. Wat ïa ki briew jong U Blei kin duwai, kin ïohi ïa ka kam ba. Nga ïohi ïa U Blei ba nga pule ïa ka ktien jong U Blei, nga shem ba kane ka dei ka ktien kaba stad. Ka wad ïa u briew jong U Blei. Lada phi dei sha kita ki khun Khristan ki jong U Blei kiba shisha, wad ïa ki briew jong U Blei. Ha U Blei ka long kaba lah, ha U Blei ka long kaba don bor bad kaba khraw. Ïa kano kano ka ram ka shyiap kaba phi kynduh ka jingim jong phi, yn pyllait na kata kaba phi kynduh. Kane ka dei ïa ka ram. Bad U Blei u ïaleh ïa ka kam ba dei ba u Elisha. Bad ka la lait ïa kata ka ram. Kane ka dei ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei. Ba nga sngewkmen ba nga pule kane ka ktien ka jong U Blei. Haba phi pule kane ka ktien jong U Blei, phi shem shibun kiba ïa ka jingkyrmen. U David u don ha ka jaka kaba eh bha. Haba kiwei kim lah ban sngewthuh ïa kata ka jingeh jong u David. U David u don marwei ha kane ka khlem Adullam. U David u ïaid lyngba ki jingeh, u shah beh thong. Hynrei u shah kynriah na U Blei, u shah kynriah na ka lynti kaba U Blei u la khot ïa u ban shakri ïa U Blei. Hynrei ki briew ba ki kynduh ïa ki jingeh, haba ki don ha ka jingduh jingkyrmen jingshisha ki dei ban ïeng ha ka nongbun jong ka ktien jong U Blei, ïeng ïa ka ban wad ïa ka khmat jong U Blei shikham wad. Hangta ki dei kynduh ïa ka jingeh kaba arshah, kaba ki kynduh ban kaba nyngkong. Nga sngewkmen ba u David u ong, haba nga ïaid lyngba ka khlem ka sngewsih, ngan ym sheptieng namar me don ryngkat bad nga. Ong ka ktien ka jong U Blei na ka Salm lynnong kaba 23, dkhot nyngkong ter ter. Kata ka ktien kaba u David u kren ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta. Phi, hangne u David u nang ban shaniah ïa U Blei ha ki por jong ka jingeh. U sngewtynnat ïa U Blei tang ha por kaba suk, u wad ïa U Blei ha ka por kaba eh ruh. Ha ka por kaba u kmen ruh u wad ïa U Blei. Bad u sngewthuh ba U Blei, ba U Blei u long ba khaw ïa u David. Bad u David ha ka kitab Salm Jingrwai, kane ka kitab Jingrwai Salm, ka lynnong kaba 120, u ong ka dkhot kaba nyngkong, u ong, nga khmih ïa la ki khmat sha ki lyngngu, naduh ka wan ka jingïarap jong nga. U ong ka jingïarap jong nga ka wan na U Blei uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Bad u David u sngewthuh hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen ha ka por ba u don ha ka jaka kaba eh, u sngewthuh ba tang U Blei u lah ban ïarap ïa u. Lada phi sngewthuh ba une U Blei uba ma nga phi shakri kaba u, une u Kpa na bym jukut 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 u la phah ïa la u Khun ban pyllait ïa nga ïa phi na kita ki jingeh kiba ngi ïakynduh, un pyllait na kita. La wan khnang ïa u jong nga jong phi ban wan ban wad ïa nga ïa phi, ban pynim ïa nga ïa phi, ban pyllait na kata ka pop, ban pyllait na kita ki jingeh kiba ngi ïakynduh. Ai ba kata u jong nga jong phi, ngin ym kyrïar haba ngi kynduh ïa ki jingeh, ngin shakri beit ïa U Blei haba ngi kynduh jingeh. Ngin leit shakhmat ïa ka ban pynsngewbha ïa U Blei. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor, ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren. Ngan duwai na ka bynta jong phi kiba duh jingkyrmen. Nga ngeit skhem bun kiba ngi sngewsih phi la duh jingkyrmen, phi don kine ki jingsheptieng, don kine ki jingartatien. Phi khang ka mynsiem, phi sngewsih. U Blei un wan ban pyntngen ïa phi. Trai Jisu, nga wan ban duwai na ka bynta ki briew ki la duh jingkyrmen ha ki longïing seng bapher bapher. Ki la duh jingkyrmen na ka bynta u work, na ka bynta ka lok, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ka kam ka jam, na ka bynta ka jingïadei ha ka ïing ka sem. Na ka bynta shibun kaba ki kynduh ka jingim jong ki. Trai, ki nang shaniah ha me, kiba nang wad ïa ka khmat jong me. Nga duwai ka jingkyrmen jong me, jingïarap jong me. Ngan ai ka jingkyrmen ïa ki kum ha kata ka por, Trai, kumba me la kular na ka kitab Jingjeremia, ai kan long ka ktien ka jong me ha ka jingim jong ki. Trai, nga duwai na ka bynta ka jingdonkam jong ki, ïarap ïa ki, pynkhiah ïa ki briew kiba pang kiba shitom da ki jingjop sngewthuh jingmong jong me, Trai, kin ïoh khiah ha ka kyrteng jong U Jisu Nongpynim Khun jong U Blei. Nga da duwai, nga pyntip shane na ka bynta ki jingdonkam jong ki ha ka kyrteng jong U Jisu Nongpynim Khun jong U Blei. Nga duwai. Amen. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.